Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an jingelang bad kilat pathai khubor banya sami ki jingtip halor ka jingya linti jingani ka film ba ka jingkarshan ka bala yo na ki pat ba ka film borsing ka blashna bala direct do ki Garrett ringkat ka kurim jung u ka kongwan rida pengrum kala kala long ka weina ki film khasi ki bala kring bun ba ya kinong pet kai hapo ka jilame kharaya bat wat shabaru ki bala yo bani shimbenta ka ni ka film ki bala yo bun ki jingi ro na ki paj ba halor ka jing tibet jung ki ha ka jingi le kai benta ba karu company ki benta ki bakta ka jing embryo aba crunch ki lat pathai khubor u director ka film uki ki Garrett ula ong ba ka jing thmu jung ka borsing kam dei tang ban pen so tanat ikinong pet kai hindai ban wan ra ru ka khana ka bram ka jing mun bar ka jing hi kai sha ka imlang sa lang ula ong ba ka jing yo priang bha jung ki paj ba kalong ka jing ai min sim ka bakrau ya ka kin hon baro ka we ula bernrat baga jing job jeng ka film ka pen i bagi paj ba khasi gidang sultanat ban kershani ki film shnong lada kidon ni ka khana ka babha ka jing biang baga jing penmi ka bapaka kinong ishim benta ka film ru kila pen pau ka jing sngongo iki paj ba ki blanit paj ba shuki cinema hall ban pet igine ka film kila ong baga jing kershan jeng ki paj ba kalong ka bakong santam ha ka jing roy jeng ka khasi film industry ha ka ni ka press meet ka kinhun kala ya samru iki jing shyam jeng ki ha ka por Bashnai kani ka film kentup ya ki jing e ki bakila ya kendo ha ka por ringdur bar ka jing chui shitom jong baro ki bentana do ki nong acting ki nong ringdur ki nong penbeg sur bar ki we ki bala no senyang ha ka jing job jong ni ka project ki nong penmi film ki la ka ru ba ka khasi film industry kadang don kami ka jing kershan na ki paj ba ki seng paj ba bar ka sarkar khnang ba ona ban penmi shu ki film ki badan ka kadan ka babha bar ki bala ban ya khun ha ka insan paj ba kila pen pau ka jing termen ba ka jing job jong ka borsing kan play lat ki samla ki badan sap ka kam acting ka kam shna film bar ki we ki benta jong ka entertainment industry ban rung shukane ka kam bat ben he shu ya ka jilla ha ka ne ka liya nga kumu nong ringdur ngapai tihakan ni ka jelas ni pun ba ki location kiba ngila ban shoot bat ki jakaru kiba ikanat teng teng leng indra dan kame ban lek sabar ban lek shoot ya ki scene namar ba wat Bollywood u Tamil u Madras u kidang yawan sani Silongam katai tengile ngidap da kata ka long ble la kerpui baga jaka ka ba ikanat kana ladon pa ani kakubor na nga ako aban pandiang kajing kersan nakipad ba semua perlok baniwan namar ba gani ga film nila itrista madu kata-kata pan penwandur ya ka badru ni semua komen sibon ya gitu ki perlok ki bala gab mana kajing kersan ni ka film tangkatai semua baniwan tangadu absen trik kelakut boleh sibon ya tiba jerat kelak itu aduh taki aduh bala inak pun pelayak kan tayo hadum ta kasi namar bangila peni ka film hang ni kan ne hadu khatsan si kementala adon kumbas ko kharar sim thoi ngisuk men hadu kata-kata namar ba kibun sisa kita kibru ki bawan hang ni kumbanga joong na ka interview ki ba ngila da keren manengini si baladar ni kamar dati ni sedang ban peni film hang ni namar ba kedai ka senengkong ba ni peni ya ka film jongi hang ni Henry Bunsin ni set peni hapo biju cinema hall Henry wala kataru ki pajba ki ba sultanat ban peni film kasi ki one bite larangi peni makna hang ni ro ki bon ha ki bawan aku apa naik kublai si bon ya baro ki bre bala dapat ka film kawai kadai ka parking he namar ba hangte ha biju ka parking ka kham jinjar te nangta hangni pade ka long ka parking ru ka he te nangta sa kawai ru ka hall hangte khandet kala kham rem te henry wala kataru kumtai main dai ka parking hi jakale jakawan tibru kisuk banwan hangni kan katai main Kaladan kani kastol ibru ki ibru gila ban wan hang ni namar ba kiladon kayo barit ngibu nang ba ibru kat ba kidang up ya ka film bakan kut namar kabun namar ka show du taw tali ka show kinamboring ban up ya ka film namar kadan kayo barit ani kila ban wandisa bangja songkai kata kumno nga ang biasa kanu ka kamru ka bae lut kamdan ka weru ka basok
Andre ka bah khmadu kadai ka jing traisom bat ka jing yai ne hakatu ka kam ka pitrai te katahi te wada ka film borsing ru kadai ka film ka ba yang asimat kadai ka film ka ba bahaya ngaban trikam nomor ba ngale marwe ka dating ngale marwe ka shoot ajan baro khoi suang ba dan bok pading iyo ki artis ki ba don kata ka jing sekolang ki rap yang hal yang lain ki rap inga ban yara tiar ki rap ru haki idea ki popun ha ki ban wanra ki idea ka film te hakane ka film kam dei than tang bateri tang amarwe ha ka lanjong ban pendit pendiang hadu haset por pengisu ki artis ki don ki bawan singa ki ong le no kumni na ki long nem dengar usai singa blang kabalong asim kabomlong pade ngimla le ni don kita ke nisu jimul mah Kalau bang ya tre ya tre ha kata nga marwe ngam not ban ban ong ye kata andre nga abbe ji pajba ki in one page namar ngi dei tang kinong sna kai ka bang hipej i kum bakabyang are kasyong ba kinong one page kat kumba nga yo sngo kat kumba ki brew ki wanang ni ki wan kran nga ki laong ba ka film ka layar kat bar ka Bollywood Hollywood te kublai sibon ya baro kita ki perlo ki balawan ki bayaro e film ni kung kinong sinang idap dagat agad jis kuman ka bakrawe na marba kumo ang tingi tangin poy perkat ni ting susna ni kadai ka story ni pun wonder di tanggatai te kublai sibon pat kajing kersan jong ki pajba kaya rap susu ingi ba ingindang tre sitom ban ngindang le bahas susu ini ka kamjing banong hadu menta lingba ka film ngampat not ban ong ba ka kanim Andre kami ilanti ba lasai la sisngi kumba mentale ke government kalas dang pet ki nong sna film ro kalas dang ajing kersan ini reling ba kan ni lasai la sisngi ni la ban siu ko dor ka bakam he su ye ki actor actress kata hadu menta kan ni kasti central ru kampade ka sinema ke ba ki la ai yengi bangin tani namar ba hadu menta kadang di ba jang ka government ka ba ki long meeting katahi kampade ka pure cinema ka ba ay betang ikim khasi andre khami lanti ba kasoka hadu mentar nginang don kita ji keren bangin yo laga chong ka cinema hall khanang ba kanam dan ka jiwit hapdeng kum mentang ipen ihang ne hasti central ni yo tang hadu art sandrik te bon ha gibre ba ong subhasa extend ni kwa ban extend ni ka film hang ni tang ba nginle sukum no kadai ka jong government ti don meeting makiru mi habi island mar kelyang te ban se kata te Tino bempat peja ke film sumbawan haswa kan ke santrik nomor santrik ke last date sama ni film ban keren ha kalian jong kiting shop ha kan ka film borsing hawat kila rengkat sha nomor ba ngaku mu director ha kan ka film kamde ratang ka borjonga ngating apoy haset nga ya pedlang berki ke script ngapeni ki ngasubatai ki ba kene ka scene kadai banlong ha kata kadul Henry ki don subsisa ki at na laderu te katahi ka bapun kemen bhai ngi kung ginong sna film ru namar wa kum bajuong nagapot kapot hangni ha ri jongi aga jela jongi kamde re kata baki aktor aktris ki lapas ya kane kalan Henry ka de kasap jongki te Henry wala kataru kimkom haga acting iya trim sisa kawe hang ni kanong sum no namar katkum bagai ma igum bakala bun bakala abyang ni nadong sedong namar ba kumongoy tim de tantang ka ba kit bangidon kam kata baki yo kata kaji hikai andre baki nang nalade te nanong sukuno kadai ba katalen ni nadong tangum tayo Kuya pasang ni hawi persang ha Alsa ngastur nga tadi Ani Alsa